UMLA ka Kongres na melim uba Ronnie Wheeling do uba deu noi lam kaliang persya hayang dorba tauan ke jela Meghalaya ulaong. Baka long ka ka ba isyap ting baka sorkar National Democratic Alliance ha ka jingalam jang ka BJP na martang manjab election Kim Salia banwanra ka jingapher niam ni ban pynīapher niam ru. Habakan tho ya ka jinglong jingman ha Manipur ka badang don ha pereng ka jingakan at snam uba Ronnie Wheeling do ulaong. Bala lai benai kala yat Henry Menteri rang ba do kari India Narendra Modi kran siken tien ru ban kentu banwan rai ka songsok songsngan ha katai ka jela. Kani ke NDA government hapo ka jingalam jo ka BJP tang ban job election kan persang banwan ra ka jingapher jaidbynriew ka jingapher niam ka jingapher kten thli pinpet hadu menta la lai benai tam ki nongsong snong jo ka ri Manipur ki lapya kando ka jinge ba pher na ka jingya ki ka jingbom songsok u prime minister umpat don por ban chu le tang shi singina arsingi ba Manipur manong toya songsok ya songsan no te kani ka don iu shalendek ka ba hadu menta la lai benai tam u prime minister khlidu jongari India umna banle chicken tin ban le ong yaki pet ingi don lang bat pi ban kerpat yaki bat ki babat ek bor babat ek sensar kadar po Manipur bato wanra no ka jingso thwet yaki balale penkhlemakor yakin thai thwet yak bala don banta haban sim ka jing imbrio te kani ke ba mangi se notice ne ki jelas po dong sa telam mengi ngi de banong ki ba husiar namar ba ba pipet menta Manipur kamdon ai ka jing monto yaki nong song snong tang ka jing du suda tang ka jing sosi ka jing yap ka jing yam andre imat kene ke NDA government kene ke BJP imat banyo hakabor kamsalia wat pan ne pet ba pranong song snong ini peniap ini penmasa ini tangi ki yang mani ini tangi ki penduk yaki yang song ling sa jing ki breuru te kani ka mon ina habia husiar ba ikarpat ikipai ba jong ka jela Meghalaya jong ka dong setei lam mengi berkhoi melong ki ba husiar ya kum kini ki seng sai ni masima ki seng sai perthai na mata ka bor Kim Salia wanra ka jing bom song suk jing bom song sngai paramani Hakawai pat kaliang ula ai kublai ya barok ki kunhun balang klem da don jing sngoper ki bala mi syakarali bala khot panlong da ka Catholic Association of Shillong ban kentu ban wanra ya ka songsok songsngan ha ka jela Manipur. Ai kublai ya ka Catholic Association ya ki balang bopher ki nomi khmat ki balang bopher balang Kristan na do ko balang Presbyterian Church of India ka Church of God ka Baptist Church da ki bubun ki balang ki belawan ban penpau ban peni ba ki bat ki nong Manipur klem da pe jaidbynriew bangi don lang bat ki ngisngau ya kata ka jingpang lane ka pen ke ba ki habia lengba ka ba ki do ya ki bi ba thon ki do ka yeng ka sem ki do wat kata ka ka ba ngila banong da khten pareng modesty ya ki kan thai ka ba kumucho na kran klemakor klem rang kala shap ne lem khuit ba suruk ba te ka ne ka jing pelong mane kalong ba dawa bukan don ka jing suk ka jing ma markaliang andon ka jing song suk song sai na Manipur ba ka violence la ne ka no ka ba shim ya ka bor pokti ka no man yalam sino ya ka suk ka sai te mane ki la bon ki bawan ki jaidbynriew bopher la ra la ki plakat ba ai no ka jing suk Manipur hai ba ki no Manipur ki song suk song sai na ha ka jing pher jaidbynriew te kata ka de ka rally mane nganget ba ka ne kan pelong ye ki babat action shar kadar po Manipur ki babat action shar kadar po India makin persang no banwana no ka jing song suk ka jing song sai para jaidbynriew po Manipur. Take the first step towards a healthier future by scheduling your consultation at the Shillong Heart Clinic located at Nongrim Hills, Shillong. Call or leave a message at 98630-50899 to book your appointment with Dr. Sunrang Bhattian Wadri, an interventional cardiologist. The clinic operates from Monday to Saturday with working hours from 11 a.m. to 6 p.m.